Mat shuwa sa clip shuwa. Hello, so. Hi. Hello, sohkhmat dur. Khublei shi hajar nguh te. Don lang hangne bad i Dei Phi hangne. Ngi don hapoh Nohron. Te ka jngai bha ka lynti. Ngi wan haduh 3 kynta ei kumta. Ki don ki paralok jong nga shatei, pyni lang ki paralok jong nga. Te ki paralok jong nga shatei ki don lang hangne. Te ngan sa batai, ngan sa mention ïa ki mo. Te mynta ngi don bad i Dei Phi hangne, Dei Phi dei ban sa paw bha mynta mo. Dei Phi, phi la katno snem? 11 snem. Nga ha lehkai football. Phi leit skul haei? Nohron Press UP School. Phi leit hangne ha jan hi. Ngi i phi la leh skill leh, phi don skill, phi nang ba skill ban leh skill football. Nang malu mala. Phi peit ïa no, phi peit? Peit na mobile. Mobile ïa uei, ïa uei? Ronaldo. Ronaldo. Te pynsaphriang ïa kane ka video khnang ba in ïoh ban ïoh lad ba kine ki club ba heh ba heh kin ïoh peit ïa i mo, khnang ba in shah khot. Phi kwah leit lehkai shaei? Tang Shillong. Tang Shillong. Ym kwah leit shabar Shillong? Kwah. Te ïoh ba da. Phi i dam tu Sanbor. Ha? La i ba leh video bad na Sanbor. Ha? Te phi ruh i leh la kumjuh mynta. Te mynta te ngi don lang bad ki paralok hangne ruh mynta. Te sa ai khublei ïa ki ruh mo. Ai khublei ïa ki paralok jong nga mo. Te don bok ba phin nang kiew shuh shuh ha kane jinglehkai football jong phi mo. Te phi kwah ong ei, ki te sa peit, peit ba. Ong kein. Te khublei shibun, phi la wan lang hangne. Te khublei shibun, te la wan lang hangne. Phi lah pyni skill noh ïa ngi? Ha? Pyni beit, namar ba ki briew kin sa peit ïa phi ei te ka daw. Phi lah? Lah. Peit, peit bha ïa no, ïa no player football ba phi itynnad bha? Ronaldo. To. Phi phong size aïu? Size. Size 2. 2. Te nga thied size 3 leh em no? Beit. Long beit. Phi la don bud? Don. Don. Ka heh. Ka heh ka bud. Te ym lei lei re to. Te jersey, jersey ngan ai phi da jersey, ngan ai jersey Messi, ngan ai Ronaldo ngan ai phi. Ronaldo. Ym kwah ruh Messi. Ngan ai no tiar ma. Biang. Ma. Sa shna video por ba phong na kitu kin kham itynnad la. Ma. To. Sei no la ma tiar ma. To pyni skill sa nang ne. Nga ruh nga nang tang nga ruh. Nga ruh nga nang tang nga ruh. Ada la phong bud ma. Jngai palat ka ïing phi, hynrei nga ong ïalam shapoh Shillong la jngai palat, ïalam Shillong pynlehkai tu poh madan Thlang te. Treh ne ym treh re? Shisha. To ngan sa, tate ngan sa ïa pynbeit noh tate bad i mei phi ma. Ïalam Shillong ma. Ïalam Shillong phi na ka liang jong ngi ngi don tang khyndiat ha ban ai na bynta jong phi. Te ka dei ka lyngba ka jingïa contribution lang jong ngi jong paralok. Khamtam eh Bah Marcus don hangne. Te Bah Marcus don channel, channel ïa um tu Bah Marcus jong phi. Femino. Femino te ngan sa buh khnang hapoh ka poh comment te sngewbha ban leit subscribe i se. Namar ba i Bah Marcus i kwah ban don bynta lang ba ha kane ka kam ban leit ai jingïarap ma. Te ngi shit mlien bha ban ïaleit sha i jaka ngi ba dong i bun ba ithuh re ki briew ba sngewtynnat ba ngin ïaleit ita ma. Jong Bah Hep jong ki para ki hynmen jong Marcus ne. Khamtam eh Bah Sandy ba don hangne hadien ma bad iwei i rangbah ba dei nangne napoh ka, nangne ka shnong. Te ngi don nangne khyndiat ki gift ba ngi la pynthied khnang ma ngi. Te ngin ai phi te kwah khnang ba phin plie ïa i ma. Wat shu ïa i kham tip ba ïa bun khynnah da ïa bun katne nga la pynthied mynmiet mynmiet nga la pynthied ïa i ma. Wat shu ïa i ma. Tate bynnud nga tate bym ïoh pynthied ïa i bisia. Bynnud ma. Sa wan biang next time ho don shaw ngai Defi tate ho. Ma Defi ma. Ma ngam pat em ngi kyrmen long ba kin dang don shuh sa ki khynnah shynrang. Oh, ho don bok khynnah shynrang ne. Khynnah shynrang long hoi. Practice bha nangne. Defi. Lip phi ma. Ma. Lip phi. Dam lip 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 lip. Shong shong. Shong shong ha. Lip ha, lip ha. So ei boy tiki boy. Ma bam tip bun khulung katne katne. Dei phi. Dei jrong, dei depok depok, kla depok, kla depok. Biang tu ruh. Bat, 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 diang aman. Peit bha, itynnad ne em? Itynnad. Peit mo nga la mut, nga la dei ban pynthied da kane ka but jong Cristiano Ronaldo hi. Tang ba ym don size ra. Ta ka daw. Ym don size ra. Wanrah noh ni Nivea ho. Eh, kane ka biang company. Ka bit company ruh kane thied 2000 kumta poi kane ka but ruh ma. Number one company. Te la mut pynthied hi da jong Cristiano Ronaldo. Tang ba phi dang rit kjat pat. Da phi la heh kjat phone ïa nga. Ba. Da phi la heh kjat. Sok ko mau. Suba se. Nga la heh kjat mynta. Ma. Te don ini jersey ruh ban ai phi. Te ini Aksha. Nga tharai phi la donkam hi sa kawei ka. Aksha sa don ai sha ini ma. Ini star ïa phi. Ini star ïa phi. Balei kata. Ïa ini pyntylun ïa phi. Khnang ba phi tip ne balei nga pynthied khnang ïa phi kine. Namar tang katno phin sa khot balei sha Dkhar, leit pynleh ka sha Dkhar. Phin rah ne kine ma. Jan. Ini ruh ba itynnad te. Phin sa ïarap na ka liang jong ngi ban push katba lah kan ban bok ban push kata ki bok briew ba don bor ma. Bol ïa phi. Kane ka bol nga wanrah khnang ym dei ban leh ka tang phi marwei hynrei bad baroh khoit kiba don hangne ma. Ma. Kane ka bol kan ym dei re jong phi marwei kan dei beit jong ka shnong beit hangne ma. Ïalehkai beit baroh khoit dei ki pan ban ïalehkai ai beit ïa ki ma. Tang phi nongsumar in dei. Te katei kat ho nongsumar noh ma phi katei ka la dei ka bol jong phi beit kane beit ka dei beit jong ki khynnah baroh khoit ba don hangne ma. Ai lehkai lang ki baroh khoit ma. Te bad kumjuh ruh. Kane ka dei ka bag ba phin rah bud, kane da phi la leit sha Shillong, phi leit sha Dkhar, kane phi leit sha. Practice, practice. Tang ba, oi phi. Oh, por ba leit practice kan, oh, kane ba rah por ba leit practice. Oh, plie don i hapoh. Plie kan. Sai, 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 kawei, kawei. Kawei, kawei. Sai, sai, sai. Sa. Sui. Portugal. Kena tu di muja. Tu di shingat. Sa khat ik tu baroh khoit ini tama kwah phin plie jersey kan. Plie jersey. Plie jersey. Ini ba. Ronaldo. Sui. Sui. Tapi, mynta, shem ka por phi, khreh mynta. But mai phi, la mynta. La em, khreh phi ngi la. Okay. Yang. Nice one. Nice one. Nice one. Lerdo. Yes. Sa shisien, sa shisien ta. Sa shisien ta. Kmen, kmen, kmen. Khamtam na phi ruh sngewkmen. Phi wan tur por. Ka surok kaba sniew, ka lynti kaba jngai. Ngi la sngewkmen. Khamtam nga. Ka jingbha. Ngi shapoh Shillong bro. Shillong bro. Ngi shait ïathuh ïa phi, ngi shait ïaleit jingkine ban ai jingïarap ïa mynta ki khynnah kiba dang sap, mynta ki khun swet, ki khynnah skul, ïa skul, ïa skul, ïa skul, ngi shait ai jingïarap kylleng kylleng beit. Te nga ïohi ïa phi hapoh YouTube kan. Ada mo nga. Donkam ngi ruh ban ïohi ki paidbah ba in sha jied kita. Te phi la ïohi ka sap jong phi dei phi, te nga kwah ba nga kum u ba la wan hangne ban pyni ka sap jong phi dei phi, te nga ngeit ba ki paidbah kin ïasngewtynnat lut baroh khoit. Nga kwah kylli shuwa ïa phi Baba, Baba phi sngew kumno ïa ka sap jong i dei phi? Ha? Neymar? Uei? Neymar. Neymar. Phi shah Neymar ne Ronaldo na phi? Nga shah u Messi. U Messi? Chi Messi shong na stai. Shong phi shong Messi ruh ba best. Wan, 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 wan. Tu wei Messi wan shane Messi. Tu wei tu, tu. Phi shah u Messi ne u Messi na? Messi. U Messi. Nga ruh mut tu Messi nga ta nga ruh mut. Ine Ronaldo ne, ne. Phi pat phi sngew kumno? Ka la bang mluh, na, ka pat bang mluh na. Bang. Hap ai shu em ka mluh ban kham bang bha. Dei, phi sngew kumno phi shah pat shu. Dei phi. Biang bha. Biang bha. Ka sap ngi ka long kumno? Ka long buk bak bai. Buk bak. Ong kai buk bak. Buk bak bai. Ka long buk bak ta. Dei phi sngew kumno phi pat da? Sngew biang. Ba ngi la wan ma ngi shane ei phi kwah ong ei. Ka sngewtynnat. Sngewtynnat. Phi sngew kumno ka nyngkong no kaba phone, por ba phone u sohkhmaw. U sohkhmaw ong wan wan kynduh ïa phi. Sngewtynnat. Mynsiem kyndeh ra. Kyndeh. Mynne, mynne la kyndeh ne ym kyndeh ra. Kyndeh. Phi pep skul ne mynta sngi. Ha. Ba wan ngi em. Ani tang ba ngi la poi slem dei, da leit skul beit la biang dei. Phi leit skul ne hajan em. Ha. Biang. Te nga shai im don ei ban kren ei namar ba dang lehraiñ na. Dang lehraiñ. Dang lehraiñ, i dang lehraiñ na lei ra. Te nga kwah ban ong ruh khublei shi hajar nguh ïa ka ïing ka sem jong ki ruh. Kiba la long welcome bha ïa ngi, ki la pynsngewtynnat bha ïa ngi mo. Khublei dei phi, phi la ai ka sha ba bang bha. Ka sha ruh ka bang. Ar pela nga dih ka sha ngam ju dih sha dud ra tang ba ha ïing phi nga dih sha dud mo. Ngam ju dih sha dud ra ha ïing jong phi nga dih sha dud bra. Te hooid, nga kwah ban ong khublei shi hajar nguh ïa ki paralok kiba la wan shaduh shane, ka lynti kaba khim bha bad kaba sniew bha ka lynti. Bam por ïa ngi katno kynta trai? 3 kynta ba ngin poi sha shnong jong phi tang ban ïakynduh ïa i dei phi Ronaldo. Ma. Dei ra dei phi. Dei. Ka dur phi long kum Ronaldo sha bra. Nga bakla, nga da kham dei tu nga peit tu, nga peit tang shiliang khmat kan, da peit ar khmat te phi long dei phi. Nga peit shiliang khmat nga long kum Ronaldo. Oi, ma. Ka dei ban phohsniew beit, dei ban don beit kata ka phohsniew da phareng shu ong kaei ka dream. Tangba phi kren ïa nga da phareng hana, da ka phone ïa phi. Dei phi, phi kwah aiu, nga ong ym ta jersey, phi kwah jersey jong no. Nga ong, ngan pynthied ïa phi jong Ronaldo. Yes. Eh, biang, biang, biang. Phi nang kren phareng ruh. Malu mala. Malu mala. Nang. Phi ong pyrda ïa nga yes kumta ei pyrda. Te pat tip. Phi la nang pyrda malu mala. Sa pule kot bha ruh ma. Phi la leit klas aiu? Klas 6. Klas 6 mynta. Sa pule kot bha ma. Phi ma. Oi. Te sa nang sui beit. Nang practice ar sha. One. two, three. Mareh shuwa, mareh shuwa, mareh shuwa. One, two, three. Sui. Thank you, thank you.